Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 18 tarik u Nohprah, ka Khasi Students Union, Seng Kmie, ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 77 jong u Myllung Soso Tham, da kaba leit buh syntiew ha u mat dor sah kynmaw jong une u khraw pyrkhat ka Bri u Hynñiewtrep, uba don hapoh phyllaw jong ka State Central Library. Ha kane ka sngi la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha kane ka jaka, ha kaba u General Secretary jong ka KSU Seng Kmie, u samla Donald V Thabah, u la pynïaid ïa ka jingïalang. Bad la ïoh jingkren na u President, u samla Lambokstar Marngar, bad na ki bahaïing hasem jong u Myllung Soso Tham, bad kiwei kiwei de. Ha kane kajuh ka sngi, hadien ka jingïalang hapoh State Central Library, ka KSU ka la leit rah ruh ïa ki placard bad wah ha khmat ka Main Secretariat bad ha kiwei kiwei pat ki bynta jong ka nongbah Shillong, kum ka dak ban pynsngew sha ka sorkar ba ka dei ban pynrung noh ïa ka kyntien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution ka ri India, bad kiwei kiwei pat ki mat jingdawa ïa kaba ka seng ka la buh ha khmat ka sorkar. Haba ai jingkren ha kane ka sngi na ka liang u samla Lambokstar Marngar, u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jingbym sngap jong ka sorkar jylla halor ki jingeh kiba ki nonghikai ki ïakynduh na ka por sha ka por, khamtam ka jingbym siew ïa ka tulop jong ki. Shuh shuh u la ong ruh ba lada ka sorkar kam lah ban leh ei ei na ka liang ka seng, kan ym shong kli kti, hynrei kan ïaid shakhmat ban shim da kawei pat ki lad ki lynti ban kyrshan ïa kine ki nonghikai. Kam dei ba ka nam bad ka burom jong u Myllung Soso Tham ka im lyngba une u mutdur, hynrei ngi dei ban tip lyngba ka jingthoh kiba rung sha ki skul, ki college, bad wat sha ki university ter ter. Kane ka pynlong ïa ka seng ba ngi sngewdon bok haduh katta katta ban ïai kynmaw ïa ki martyr, ki kam ba radbah jong une u Myllung na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi ïeng bad ngi ïalum lang ha syndah jong une u mot. Kawei kaba ngi sngewbha ban pyrkhat bad ngi shem ka long ba ngi phai ïa ki kam jong une u Myllung kum u nonghikai, bad ngi ringdur bad ngi pynshong nongrim kaei kaba la jia ha sngi hapoh ka jaitbynriew bad hapoh ka jylla baroh kawei. Haba ngi ïit bad ngi tih bniah ïa u Myllung Soso Tham, ym tang ba u sei ïa kita ki symboh pyrkhat lyngba ka jingmut jingpyrkhat na ka thwei ka jingmut jingpyrkhat jong u Myllung, hynrei kaba sngewtynnat ka long u pyrshang ban pynkylla Khasi wat ïa kiwei pat ki jingthoh. Haba ngi puson pyrkhat ïa kane ka bynta ka long u don ïa ka jingkitkhlieh na bynta pynriewspah ïa ka ktien lajong. Ïeng hangne sawdong na ka liang jong ka seng ngi pynkhreh ka jingthoh bad ngi la wah sawdong hangne lyngba kine ki flag ne ki banner. Phin ïohi ba na liang ka seng ka ïeng ha kata ka nongrim ka long ba ka sorkar ka dei ban shim khia bad ka liang jong ka seng ngin ïeng ïaleh tad haduh ngin ïohi ba ka ktien Khasi kan rung hapoh ka khyrnit ba phra jong ka Constitution jong ka ri India.